Para bangai menta ka sengi ngadon ka khubor ka basngop tanat panyitu EP ba kane ka channel ka bangaju yai syakri sepi kalau poi ar tam ki subscribers ban ngadas ngaungu nangkok yau blei nomor bola ai yakini ki boro ki jingdong kam jengi na menta basa priang ya ka tinjungu bat ka ar ka dei na menta jumpi ki bala yarab ki bala support bat ki bala kershan ya kane ka channel ka ka bapen kemen tam du yang ndei bangala yo neu number dai ka jing sisya bakal ai jing mentoy na menta jumpi bat yaki kurgi ja jumpi yaki bahi ngesan jumpi yaki hakiman jumpi bat ik para marjam morpa jumpi bat ik peraya trilang jumpi bat hakinu kino ki jaka bapidan bapilaya samlang ya kanika khubor ka bangala syakri na menta jumpi ban haka jing snau jonga kanika channel ru kamde tangka jonga ot ngadai mengau bapet yakani ndrei ngasngau kumba kadai ka jonglang jongi bro kalau longkum kata ka tempel kebangi ladangi mla ban pendu ru markhmat ndrei kalau lang kani ka tempel ke balong kum ka jingking ke bapun na siliang jong kata ka jimbom la jongi ban ya kendu ndrei ngila pat ban ya kren langba jong kani ka jingking ke bapun ya kata ka jinga jongi bangila ban ya sam ya kata ka tinjong boleh bat inang la ru ban yai kiu bat nang yai san shu ru ta ka jing smutu jongi ya tinjong boleh te ngada snungu na mata ka jing kersan jompi bat kal ajing matoy ru na mata jompi te gade kene ken ka bapan kementam janga namar ba phila khenkor bat phila nyaukor bat kata ka jing tristom jengar mas ngokumba kamlang namar ba nas ngau ba ka jing kemen na mata bakal yarap mata jompi tang katahi ke bala penhun janga te sakawe ru parabangen nga kwa ban ong ipi namar ki don ki komen ru ki ba komen ba ong ba ngatre mata kane ban yo pisa ban kamai ndrei ka jing sisya ka motif janga lene kata ka jingkwa janga na du baslang umdei banga kwa ban kamai pisa na kane ndrei ngabiang hi ka bam kadi bulai ukur khu hi nga nadu men suaru ka pol bang empat don ya ka channel nga im ngabiang nga pohu pahai hi tang ka bangas ngau tanat pat kolong bangas ngau tanat hi dalade hi ba ngan habangas ram ya tinjung bulai ngas ngau kumba ka ajing kemen yang palat nak ban kita ki barok te gade kata te halor kane ngamdon jing ngau na mata kita ki briu ki ba ang ya kata ru namar ba ka jing ngau jong ngamdon bar ublai ru ang hi ka tinjung ladangi tre hiru ngin yo hi la ka jong ba nong ladangin khmi lenti ru ublai ngur khube halor kata takadong ngakwa pasam ya phi ne ka khobor ru ba ublai ngur khube aba fitre hok ya kono ka kam lada fitre ka kam jung una lane lada fitre ya ka kam jung ki briu ru lada fitre hagino kino ki jat kam ki bala bante ya ka jinglong briu jungi ya ka ing kesam jungi ya ka imlang salang jungi namenta ka balang jungi namenta ka hima jung ublai unyarap ben bot ublai penbiang ben kumbau la ong ru pe kum kisim ken haklau kim don kam ban khuslai namar bakabam jugi klabiang lepa wala da kim tereru pat kisim ru kidan yo ya takabam yang ngilai ki batre ngila yo lepa ken ublai la yo kata kurkom ngam ngas ngau kemen gen namar ba ublai udon ben bat ni habangi le ekono ka kam ba bahaken kede ha kata kurkom nga kentu ye phiru ba phile ekono ka kam ba la dadan mono ba bakan tho e phi lene ba ong kumne kumtai am wat jusange le ba ben bat chania huble jalan be phi namar ba hak bakut hi ka babahi ka dei kan selang ka jingjam kan namar ba kita ki jingsni ki ki long tang ki mau jentun ada ki pensngam kita ka mon pinung poison sindo to ai ba ka keti ka mon bat keti ka diang jong pres kan jalam phi bat jangaru penginang la shu ban sami kan ka khubor om tang hang neru hari khasi jange rei keleng kan te amdon isu bat ong halor kata tenga da semomo bat khoble shibo nam ta jing kersan jongpi to khenya kane ka channel ru kade ka jongpi sumarlang na kalian jongpi ru ngin ya kan tiulang kat bala ta kata ka hima jongpi khoble shibun shajarno jing su kundan ka bat pi amen.